Kaseng samla puli ka khasi Students Union KSU mentagas ngi kala pelong ya kajing ilum pajba ki samla puli jong ka school ba University of Science and Technology Meghalaya Hari Boy District ban pen pau persha ya kajing lai tu kajing keli NEET exam kani kajing yakhi mentagas ngi kalong ban kershan ya kajing yakhi ki samla puli ha kanong ba Delhi bat ban dawa ba umentri badi pej ya katanat puli udhar mendra pradhan udai ban hiar shuki ki samla puli ki belai shimbenta ha kani kajing yakhi ki kentup na ka school ba nihu Shillong USTM bat RISD Ribhoi District nia Shillong Mahatma Gandhi University Ribhoi District hakani kasngi kala pelong ru ya kajing ngap jar bashi minit bat hang membeti kum kadak ban sngaulem na kabenta kitu ki ar phongut ki samla ki belashim yela ka jong kajing im tang namar kajing lai tu kajing keli examen NEET kaseng hagi khandiat sngi beladam lingba kasnat trikam jengka badan ha kanong ba Delhi kala lej banyashim benta ha kani kajing yakhi kabarang ya hadu menta ha jantar mantar Delhi kaseng ka penramjur ya kajing penankam ki pulit ban bom bat tiet ya ki samla puli hakate kajing yakhi kaseng kadawa na kasorkar pedang bakan pen arlong ya kijing dawa jong ki samla puli ban pen tikena bakum kini kijing ja amdai banja shu nang ni jakhman kum kaseng samla puli kan beteng ban kershan pura ya kajing yakhi akari borok kawai namar ya kaseng laseng halor kanong rem ban kentiu ya ka puli puthi jingim jong ki samla kibla suicide note kane kasorkar kamshim ya kijing clear ban pedi ban pau badai kajing bakla jongki hikna samla hipule henrai mentapat hithok kane penpau ba kum kinong alam hapo kani gari himlang balabit bat habak samla ki penpau bat kiong hidai ban resign nama primla menteri kam tak adu mentah nak kalian kinong alam jong ka sarkar India ki pendek bagi snap menti nyairu kajing kublai ya kakasi Student Union Delhi unit ki bala late bans ai ka ketika mon ketika diang ban kershan ya ki semala pule ki bodon haftai hapo Delhi ki bayaki nak ka benta kadauba jong ki samla pule namar kumbang yong lara ki samla pule kimlong kibat lerkam seipat kalawai jong kari lara pimla banyalam lara bapimla banyada nak kata kajinglik paper kabakha kumnopat nila banyo ya kita ki doktor kibalak bersumar namta kipai jong kari India hi borok kawai aba ngitip lada ngiyo yaki doktor kibamler bat ki doktor ki bersupas dak ka jingla tu ngitip sai ba kajingim jong kinong sak sumar rane kinong pang kandon hapmir kajingma don't leak our paper. Don't break our future. Youth demand justice, need deserve fairness. Accountability is not a favor but a duty. Ki kenjat mai ki baladep. Hagi jing sisa wat. Ni kum ki kena pule di don ka khobor ban pak sekolem. Saya ki bahaying ki bahasem jong kita ki kena samla ki beladuk ki bela shimno yala ka jigim bat sakweru ni long kum ki khna ki bapule hendre habangi phai pat hagwede bat menta kani ka sarkar kalale shibun ki kam kinsha haba phai hagaliang ka pule puthi kabdon shu ka jinge tiplem kabdon shu ka khut ka suba adap tangki kamthok kamchrai bat sasin kum kisamla anong epi hoj idon lala kejong kejingtip ala kejong kejingnam hendrei kadai ka program bagi priat menta kasni kadai ka khobor sekolem bagi pak sakito ki kena samla ki bela shimno yala kejingim din kejinglik jong kanet paper hakine ki knyat nai baladep angej ba baro pilei
haki news ba haki khabar kalian kari India hi bro kawai kira ya kene kaju kamat bani apa ya ka khabar solem na benta jong kita ki kena pule kedu kentang yawai ngasio ban ai kule saisin ya pi baro lang ne klem da jar keteng ya no nadu kinoyalam na po district kinongelam na po arpemer circle Bornihat circle but kinongelam na po nokpo circle ba pila ya poi ban pencengay lang yangi hakane ka program ya ka jingso kia ka bajur na banta kitu ki para samla ki jongi ki ba duno ila ka jong ka jingim abai dei berkadi ka NEET exam paper leak ka ba lajuja man kapor sakapor nakaleng ka jongi ngi ai ka jingso kia ka jingso lem ki bahing basan ki jongki bat kumjuru ba kani ka jingja kanom desu banwanja manlaki por manlaki hakisi banwan la haki ki por ki bansawan ba ngibu ya ki badai pet ba ki dei ban pet bha pet prangan bha ba kani ka jinglik paper kam desu banja kum ki student hi ki ba don ya ka jingki thri bat kata kalawai ka jongi ka dei bandon ka jing pranai ka jongi ka jing kermen ka jongi ka dei bandon ba kum ki kena pule lada examination kamdei tang kanit exam kilo ki examination ru lada kalik kumba kalik man kam kini ki por ki belaja ni kum ki samla kita ki student ki badai ki lawai jong ka ri bat ka jaj ban ri hi borok kawai ngila duno ka jingkerman ka message ka bangi pha sabaro ki student ka dei bet ba ngidon kum ki student ni kwa bandan ni kita ka unity ba ki exam ki ba pher ni kwa ba kan long khoj ki long suba habaro kiliang baladai haki examination baperu nakaliang kejungi kadai katahi kemotif kejungi kebangi kwa ban pesau sabaro lang student ki ba jongkarihi barok koi angkata kudai